kadkut kat kasrot kabalan dekat no ya ke cingeni ya ke lekawan jitu gisnong gi bubun bat kasor shlong don bas nokiaban ter ya ke taga kubur. Mengenai abang akren ya ke reservation policy adon ke jinga kren apa assembly pakna kren hapring argi chat menriu hapring gi kasi bagi garu bakumno ngingi ko abagan no ngingi pediang ya ketu bajing ai jimot juga ketu ka recommendation committee ka committee ka bala thau karpang daga sarkar badi ban penek kum jungyong em gila community magadi balong sawnyo nom ta jingi gi kasi bat sau paules e kan ne kum ju i ta ki para garu yo ki ong bagi kini no yo ka hok ka jungki tendri hagui ski uni u deputy simasar badi na po nartiang badu MLA na po juai kile yang men persyai kata ka jingkren juga hanaba ngangal pendono ektin jantia haga jingkren ka juga aga jisha ka kren ki jat benriu namar ngilong kawai ka jat beru khasi kenriam upnar u boy war u lengam u nong trai mulyang di kawai ka jat beru ngamla ban penmi da kawai pat ka jat beru na lonang ta lara ka denga ban samaroi aingan samaroi nama kata ka di jisha ngalah kren ya kata hendri kini ke sim ko politics ban penhiar ya ke parti pra asejentils banong papet yu arden mentau kwa ban pendono ekten jatia ong kamdon kum kata pide berslutu ya ke jingkren ngakren ya ke jat menriu habang ngakren ya ke jat menriu ngonong mangiki khasi le dengi donang ni ndre le dang ong ya ke thain ngonong ka temri boy adi bendon ka jing sutu ka bagum ta la dang adon jentils ngonong ka jentils district West Gentiles, East Gentiles, Kawar Gentia, ngimlaban penduk yang kita kerteng, kita long do long senam, haga cat beriu, nri kan mau ngidei kawai ke cat beriu, nri kan ia ki persambut bersutu pakla, namar ia kihi ki tapet tang kumno banyo ban bersutu pakla, oh ki teriu doktor bas kemana, oh mentati mensua julit tebut mau uang, mentapa ulik kerobot, teng lagi beriu ki bam sutu. Lari kim pincung rim ngau tak aku nomo lesi kelaban sya alam bakalan rei ngiyong ka jingkren jong doktor bas kem kamdei ka jingkren ka basukren penrem rei ka de ka jingkren ka badani ka jingkit kli kubu briu bala nang bala start bala tip ha ya kata ka political science leni ka politics ubriu bahikai kata ka subject bodona po ni hu badu pet ya ka jinglong jingman jong ka san perteni ka bam internet kabai isniu dur hadu kata-kata kabak ketok ke syukur ke penit pak kale he kale meng kale ben le kho yigi betul kam sngau dondor bangangan let ban teput nampak i kata ka seng nampak i te kinong elam syaki benang ke jingkit kli halor kata ka nongrim uni unong elam jungi ubagi la sei meta ku bukortong wong bangam ju kam let teput kamut ba umpat julit teput pat ki pat baru ngajios ngau kaleng-kaleng gijong las ngau tat pi kale teput menta rimban si sulit tang balak syakenya katakan dia jing snow jugi pai ba but they hadin baga voice of the people party kami pertai baga dombiang saisin katakan minsim juga jing kermen ka jing snow shania but they stang dengan ni linti juga voice of the people party they stang dengan ni nongrim ka la sandur gi nongelam juga ni party but they satang gini gi nongelam juga voice of the people party baga don ga jing kermen ni ka jabrio namar kata kampat judon ga jing shong shit tebut MP kumadon haus namar pusau denem dene balik ke kiu ke jing tebut balik ke shong shit lingok ki ong pat jujak ni oh kini kiwi ki party kimut tribe pat ba o bakersyan ni datang namar bo so shong shit ya ke jing roi kong deng kong na ki pat ba ki ka ta nongrim ka bangila sanjul ki pat ba ki snu thu padi satang meta hi balaban klib yang ya ka hok pat ba ka hok kan yang resong yang pat ba kan ka jing kerhu yang i kong ga chat beru bakil ai ka jing kersyani o ki pat ba bi i kwa namar taban pu ya ka keran ke jopi ha ka caka ka bapi pide bendon ngiko banonra ya kata ka kertan ka jong kita ki MLA ki bala peni bor menta la peni affair la kum ki play kendo kum om ha ka caka ka baki de bendon ngatrai kendom yang abang peni 1000 daju atau garden kali peni 1000 mingi kum daju me malaki meeting ngatrai kalaban ni kum kata ndringa peni 1000 kana bagi ngenang ban penringdur pleng kata kadai ka sensyar ka kana bakata kadai ka ikhtiar ka bala penkup yangi ki patba daga riti sensyar juga sarkar India kalong gai ki bas ngotna mo kalong gai ki bas ngotna lari ki patba
kidon ya ka bakum kani tinamar ka takang ngim kwa ba ka taka jing snow thu ka jung phi ngim kwa ba ka taka jing pediang ka jung phi ka nong rim ngim kwa ba ka taka jing shania ka jung phi ngi kinong elam chong ka party kan long betang nam ta ko election ko bang long mane MP ngi adu khan re wajar balai ki her ka bot adu khat we jarang ni namarang don playing gitu ki bala kersyani ngi ka MP ki bala eno ngi tangha ka MDC election ngi dang don kam ban kam pen snow thu yaki ba kam long bangin kenre nong rim no tang kumta tang ka we election pin kenre no kam pat don jingmot la ngi job MP ka tu ka bot MP ka jupi kan le nai ka bot MDC jupi kan le nai lem nang yo man corruption no ni ka bot senchar namar deling ba ka sarkar jala bangila ban ora sipun ki jingkala tenamar kita ngi kwa ban kentui pi legit ngi ling baka nong rim legit ngi namar bishane angi kinong elam angi uplay ulo penong baka ni kan mi ke party harengkat kinong elam ki benar ke cik kli kumong epi la dam don kinong elam kanu ka cek beri kan melaban pau kanu kari kan melaban pau tenamar kita yai ne kan bat kita kinong elam yai ne sipor bat kata kan nong rim joka party tat hadu arbu pra bat sabi syar kan ndu arbu pra la ka dei pi ba pindang beteng bandon bani lani ka dei pi ba pin pet no nakata ka party ke sini pihaban pet dari menta kat bampat poi kata ngas ngori banong ngim dei ban kerki ke ngim dei ban syalam bakala ngim dei ban syak pentami kidon si bon ki jing pentami la kalong ke district council nei ki kam ki ba pha jong ke district council ba ka bas no si kalong wat ki lat pathai khubor hang niru oh don gunu ke khubor beri ka voice of the people party mi jran kita ki khubor menin ngi ke tukut ke surok syatai syapo penursla kami ke khubor kumba ka deban mi ka tukut kat ke surok kabalan dekat no ya ke jingani ya ke lekawan jigitu ki snong gi bubun bat kasor shlong don bas mukhya ban ter ya ke ta ke khubor Henry la dei ban hang tu ken bala jakhom khat kalek kawan jong kinong kathan riwar ko ina mar ka jing kot no jong ni ka srok kamdon kum kata ka khobor mi kat thu ka ningot ka kerteng jong kita kinong kersan jong voice of the people party ong jakhom khat ka VPP kini ki ba mangi kum kinong lam ko ki pat ba bi ki ko ban wan shepi ki pat ba ban pensno tho ipi ki pat ba panong tong ine yat bat ni shania angi kinong lam ngiko apa kata ka jing shania ka jong pi kinong lam kanong ka jing shania mo kata ka jing shania ka ba piong ngin shania ha kinong lam ai ki chime garai ka ba de ba ka ba start ngin ai ka jing sham kat bangi tangi bi kita kinong lam kinong sandur jong kata ka nongrim kidang don ha kata ka nongrim ka ba ki kila sai pre la ngila kendria no e kata ka nongrim ngiru yem ngenom la shu banai ka jing sham ki kwa bo pat ba un wan kum kata ka jing perkat ngajuang lada mangi kinong elam ngiyo ya kata ka jing lai lut bangin shim ya ka rai ban petulun ni ka party o kan pensuk si shaingi bangin penurlong ya ka ege bangi angnot nang ta ka bit ka yang jo pat ba ngaju punya sriem mati kimi ki pa ki ba yo ya ka jing kers ya kata ka ege jing lai lut bakin peniat ya ka yang kesem lada kila don yi ki kon jongki ki kon kinong meme papa rai kat bapi rai mapi ongi piang bai ka pensuk si sha ya ki kimi ki pa bakin pentulun yi kam bat bakin shim ya ka rai kabadon kami ngi meta kalong bagi pajma kumba pila jit ye kene ka nongrim kumba pila diang ye kene ka nongrim kumba pila shania bapin ai kata ka jing shania ka pura ye ki nongelam juga party bagi laban penurlong ya kata ka jingang not ka jungi nam ta ka pit ka piang ka jopi pajma ta ka dei ka bangi ngi kwa bau pajma un snotho bau pajma un scam ha kata ka jing perkhat bat bakam dei bangan sule songshit nani bano oh ha ka tote ka jit namar bakumta Raya, ingin minta ngilek keleng yo snow ya kecik auji pai ba. Or kuslai ba arden nang ingin job pai arpopra. Kata kani kecik kermen ke baki ai. Nei don ki cakapat ki ba penbot sada kani ke kentin. Tang balada kamlong kumta. Ngin job pai yang ni. Arti kena tang balada kamlong kumta. Ngiyong wengno pendono ya ka to ke kentin ka papiong tang balada kamlong kumta. Buat busuk yang kata kentin ong baik nangi ngin penjab ya ke voice of the people party ngiko apa mapi ki pat ba ki ba ai ke jingkersian pindam bit tanggawi ke jing perkat nadu mentah berkata kalong ba arpu prahi ngalarai ban
ai ka jingkersian bat ngilarai kum kipat ban ai ka jingkersian ya ka Voice of the People Party bat arbo perahi ngilarai ban penjok emily nang ne nama hoti constituency kanum don syu ta ka kentin banong tang malada kamlong kum ta wengno malada kalong kum ta kan poi haga ta ka thong ba mangi kinong elam ngi po thong bat ka thong ba mangi kinong elam ngi po kalong ba usnam arbo ba nadu o arbo pra ngin sedang ban sinshar ya ka ne ka jela ka jing bat ngi po thong bangi de ban job ka ba duna et lai pu ar na ka lai pun riu lai puan nak lai pendriu ini bencok pala dengi jok lai puan nak lai pendriu manoi pinggim dan kampanye penye ka hok lejok kamut banginum pening kandidat Cagaru Hills kamut bangim jok mereka ega bangi jok nang tai ka deu nam tam nei nang ni ngi don kam lai puan nak lai pendriu ka betuna e ngi don ka jingai ka baskem kam nei bangi shane ala ka jogopon nre ha ka jingpek ha ka jing snothu bar ka jingya lenti ngi snothu pa ka kti ka joble kaya ringkat ban ni rang ba snong mane sora snong yong kumno kabal lingo kabal snow pla palajan paro sibanai mok mo kamayang kather bi tu sap slap rinyeng nei menta kasi kas karang kamni ke jing jar khat kadi ka bau blei yu la pen sange yu tau slap pa kani ka meeting kan yai bai kati ke jubali ka ton ngi ngai ya kata banga snow thoro bangali shirom sheneng ngai kendo kilong kami ngai kendo kiri orang ba kiri temen ki tiong ni dwai nam ta jompi ni dwai nam ta ka VPP ni dwai nam ta jompi kinong kit kam juga VPP ma pin don ni ka jing su tho jungot ma pin don ni ka men sim juga jing smorit ka men sim juga jing i ma ba pin aban poi shi ka thong o play un chua e ka jing dwai ka jing kam nei ta ki bakum ki ta ki briu ngai kendo ta ki briu ki ba trot ha ka jing ki ba le se mau haga jinglong beriu kim la ban sin shar yang laga jong jing ki barang ngop haga jingdi ki ba pen buat ki bala di kerni ba ki bale se mangi ki emlang salang ila ban oi ki mendi habang e kedu ki beriu kum kita ru gyong barden men haga ni ngila yo bisa namu try bikin ong ba piru penap ai mo along em pe hite ngim don mo ka bisa na gyong em ngila yo bisa ho ngila yo bai di ngim perkat syu ele dia yang mentah ongi pek ni ima ya kan negeri ji gila perkat nam tak lawai ji kon giti bat ngila tap ya ka but ka ji haupra tela na ki brio ki betot kum taru ha ka ji kidan perkat ya ka lawai ji kon giti ka no tam ka de ban long ye gi we pe bangin perkat nam ta ki kon ikti ki jonga ki jopi ko ki pai ba bi namar ka takadam nganget ba pi pin snow thu ya ka ta ka ji angnot ka ji ngida terang sisa banuan ra ai ka jingkala ban kentiu biang ya kata ka puram gi ni ko ban kle biang ya ka puram ni ko ban penim biang ya kata ka por ka jong pat ba ha ka sinsar ka khara bat ni ko kombangi ong kata ka vision statement ka ji lani kata ka tin pira ka bai ka kintin ka bangi pek jingai lani kata ka jingi jingai ka jingkalong bangi ko ban penim pat ban pen mahapat ban pen kladul ya kan ka ri ka e ka ji jela ka jing ka jela ka bau play la kurku lar ki wei ko ki chat beri kin jing la yo eng ni ka jela ka ji ka jela me khala kan de ka wei ka ba pau tam ka perthai ki nong Israel la ki wan sing ni ka ri ki ji kyong la dingi yo eng ni ka ri ngin sabam me ka perthai per koi motor ma phi ringi pat kat ni ka ji kurku play mangi ki try muluk ki try jaka o ngiak sa ngila dei ban kam ki o ka yo ka kot ladangin jin la yo ega sarkar ka batri hok nam tau pai ba dei namar ka tanau ngi hapan mi ngi hapan kren ngi hapan pini kani ka sarkar ka keno ingi bangi dei ka seng ka super shot lot adong sno yong em ngim persha gi persha abang i ba ka pendo jing mentoy la ni kam ai jing mentoy yang i utrai mulu utrai ska o